Rồi trai ai ngồi u play hai cái này cả por jan mit bangi don hai cái yeng bagan tang ke jong trai bat langi don kang kendiat rai kanne pilih don kala pensengan si kadia ya ke yeng ke jong play ka bau yo ingi bangi don hajan jong u ha ka bangi wan ha ke ne ke yeng bagan tang ke jong u ai khop le ye pi ki long pa bat habadon ki long kme bat ki long pa hagi jing seng wala ki samla ki duna ki kna ki duna roi ba ki long kme long pa ki don ha ye ngi jong trai ka long ka jing sngan skade ban ai ngo yu ban duai ban karpan bat kam tam ban ye kren ye ka tin ka jong blai Nginya pule naka kitab jong Ezra kalau nong ke bandriu ke dekat ke besipau ke kitab jong Ezra kalau nong ke bandriu ke dekat ke besipau tiktin ki baong kumne Bakin aingo ya kijing aingo ba iubi how blay kabneng bat bandwai nagmta ka jing im usim bat ki kon jong u bandwai na kabanta ka jing im usim bat ki kon jong u Yelios ngau bala pule dwai bat bala pule ya kato ka kitab Sam ka baong duai na gamta ka Jerusalem habau David urwai ya kane ka Sam ju banong duai na gamta ka Jerusalem kamut tang ya ka Jerusalem rei ka theo ya ka jaj ben riu Israel Nomar ka Jerusalem ka day ka jaka song jong ka jaj bendu Israel bat habau ong to duai na kumta ka Jerusalem ka theo ya ka jaj bendu Israel batru na kumta ka pertehi baro ka way hakmat jong blay ki mensim ki bakodor baro ki ba ula persan mensim hau briu bakata ka mensim blay kan song hau briu Barok kita ki mensim, kilang ki mensim ki jong blay, ki bau kwa, bakin im, komba ong ke tin jong blay ba ublay kwa ba mon ba ka way ke mensim kan jot no. Kom ta ba ong duai nam ta ke Jerusalem ke ba modhi duai na kam ta kari na kam ta ka jaj ben riu ba kan long ka jaj ben riu ka ba im. Haga nega kitab jong u Ezra ude we negi no tulpa ki jong blay uba haga por jong u de haki snem ki bau seros sem Persya ula pek ula kmi ya kane ka jaka ya kane ka ri Persya But New Ezra ulong wene gino itulpa ki jong blay. Ginom ya kren sibon ban yato u Ezra ulong bakumno om kum hake jingasang palba ngin yato ngin batay yaw nong tho bat ya ka jingim jong Ezra renge kwa bet hangi tang kendiat hagi nega janir kalong ban snau tu ya kane ka jimut jong noitul pa jong bleu Ezra habau ong duai na kenta ka jingim jong sim bat ki khon jong uneru noitul pa jong bleu habau ong duai na kenta ka jingim usim bat ki khon jong ka theo hi ye ka jing duai ya kita ke badon ke jing kle habang duai na gumta ka jing im jong sim
Hangnya ke gedau ba usim udai unong sincar unong pet unong kmi ya ka yit ya ka hima ya ka ri ya ka cai benreu baru kwa bagi pailang jong u kin dwai ka jingim jong sim balai ni dei ban dwai ka jingim jong sim namar ka jingim jong sim ka long ka jingim dadangi phane ko ka liang ban long sim ka long ka buram ban long sim ka long ka bahalortam dai da pi phane ko ka liang ban long sim ka long ka ba mahadu kata balai baki riuha ki riuhang ki sim ki patsa ki riu krau jong pertei la don ka an ban escort yaki ban sumar yaki ban don lagi sipai ki swar na dundai pin yo i wei pu se mu don ki kap jong u ki nong sumar du ki nong ap yu la dau thia man miru ki nong ap kin don hap plau ying jong u kim ju thia ya hap ban ya ap liang kito ki bala yo e kanam kum ki hom gat kide ki nong ap ya ka ying ka sem jong sim na ne u he o han nadu ki nong mi khmat ki ba e jongi ki ladon ki kat jong ki bahaba ki lek ki wan serum seneng ki don ki bakat ki ba sumar ki ba sukher ki bat ka jingmut jong ubreu jong bulai u israh ni ban dwai ka jing im jong sim ka pen i bau sim udan kam ya ka jing dwai usim udan kam ya ka jing dwai lada ka long bau sim senchar bha ya ka hima ka yet ka hima jong u udan kam ka jing dwai lada dei ya ka jing ma ya ka jing mensau ya ka jing jia na ki nong son ki nong lute yo sim dan kam menduai ba ublei un sumar ya ka jing jo bat baro ki sim ki babat ya ka bor bahalor ka kamram jongi kum ki pailang ka long ban duai minta jongki bat ka jing duai jongi ya ki sim ki patsa ki he ki han kum bagi juduai berbor ka yin ki dong trai berbor la ga jing seng ki bakhndiat la ga jing seng ki babon ni juduai ya ki nong sinchar namar ka tin jong ble ka ong duai na kum ta ki nong sinchar pyo i ki wei ki ri jong ka perthei haba ki pelong ya ka no ka jelang ka ba he ki ju pelong ka jing duai tang kan ga jaj ben reu jong ha rin dia namar ka rin dia kam de ka jaj ben reu ka ba mene bulai be im ka tanado ndai rei tang ha ka ya jong ka jing long kristan ha ka perthei kristan kini ki bom ju duai yo blei ha ka kerteng jesu ki yo i badan ke baduai yo i ya ki wei par ki state jongi ha ka de ka ri india jongi ki don ke baduai ban be pelong jinyalang ha ka ne ka state Meghalaya jongi kaduna shibone ban yo i kata cenda don kano ka asli jos ngau ban ong hapok ka asli bakin sedang daga jing duai ngampat jos ngau si sendro bakin sedang daga jing duai rei setai sa po Mizoram ki jua i bah bakin pelong ya ka jingalang ki pelong ya ka jing duai sispas mem menchwa lai thu khana yingi ba hajwai don ga meeting jong ki kamde ga meeting jong ki kristan re ka meeting jong ki pajba ka basrim kum ka por election ki khot banduai ya ki pastor hapdeng ki pajba hagini isni jongi lada le duai hapdeng ki pajba don te ki bakhnyum cherut skendong dan ki bakhnyum ngala julek duai ya ki nom mikmat haba ki khot bat haba kalong gumta don ki bakren ben
don ke bakren ben ya ka jing dua nang tak ri ke dai ben riu Henry ke tin jong blai ka dua ye ke jing e musim lada ngi dua ye ka ri ke dai ben riu jong i kamut ngi dua na kam ta ka jing em jong ki sim kam tam hagi por ka bangi don kam kum ka ni ka ya ka bangi don man ta ka ka por election ka de bha ye ben dua ngam tipi prabangai kumno ngata men miet bat men step habang long di duai merbai nga duai ka ring dai ben riu jumi ngimjer yano ban duai nrengi duai na kumta ka ri ba ka dai ben riu jumi bau bleun sei ye ki breu jong u ki batip breu ki batip lei bakari kan kiu irat ni don kam ban duai barbor Wat juklet para bengek men meet ne men step haba people long ding duai kan mau ye ka river ka dan riu pitang siong able kan mau ye ka river ka dan riu kalabian mda dan ban yo dan kam ban jer kerteng mar pin jer kerteng duai nga duai yo tau ta sano pin tip ka jing long jing im jo la se briu bom ye hab bat ka mon jong blai ban duai de ka kerteng jong ta kami hab Dwai ka river ka jai berriu dwai ka jing em jong sim bat ni kon jong u ong u Isra dwai ka jing em musim bat ni kon jong u haba ong bat ki kon jo ka mod ki tu ki kon ke bodan hayeng lai ngot sau ngot kon sim Henry ki kon u ka bomut ye ki rayot ka jai berriu lada ni dwai hang ne snong jong ni hang ne ye ki rang ba snong ngi duai ro na kam ta ki rayot ki badah na pa sunang kamut yo padba jang sunang baro kom taru Isra bom duai ga jing em jong sim ba ki kon ju ga bomut yaw sim ba ki kon ka hima baro ko wai kane ka long ga jing pen ken mau yang ni kom je banget bangi don kam ban duai la da hang no haba don ke ba don kam ni ga jing duai ngidwai nagam ta jongki ngidwai nagam ta jongki ngati kata ka de musim ka ba nga sneu halade marwai la da don no bakot ban duai wad bu a do nga duai sisien ni let hakan wenaki sale of work jong ka wena ka balang ka wei ka balang da poi hangta don way u babu ad badon hadukan sya bapli tang sidon baong ye oni dei pastor ila den langu bare laong singa bahad duai nga pastor de bai la penmi kata kenten ban duai nang ta jogi nga hapo euro mong ila da pikloy ngan duai menta wong nga kloy nga klempat krali ai nga siong baik namar ba pikwa bangan dua ye pi ngin dua menta bat baru kita kiba song ta saudong kita kemit bi isa kambon kidegi para bengai jungi namar kata ka seal of work ba pelong da ka balang ga jungi nga dua nam ta jungi jai nga dua andala de dua yang ani nas ngahon ha ka musim jonga bat ilaong lakar paru senang kan mau nga hagajing duai nga don ke jing ang not ban kelah ke bamut ong gumta nga don ke jing kwa ban kelah ke bamut nga ong i pilarang ba perkat himapi lada pi yai em kumne hakmat jong blai pentu sakam tak ya ko wegasni yo jia bahagan ono ko por ban klat na kene ko pertai kloy ban kelah bomot kat ba por kadang don ni don kam ban duai ya no ke bakwa ya ka jing duai lada khot mano ro lada haying kristan ne ha bomlong kristan lada ki nong buat la ne ki bom buat ha ba ki don kam ke jing duai ni don kam ban duai Duai ya ka jingim jong sim bat ki kon jong
Kene kalong ka jimpen kemau kene ke janmit yang ni bagi nom kelet ban dwai ke ri ban ke judgment ri ki nong sensar ba i jongi ki don kame ia ka jing dwai ni mlaban ong ki bakum no kat ki bau bleu jit ya ki tangin dwai kam tam onda ha ba ki ladep ya ke election ki no ki ba wan ha ka bor ngin dwai nang ta jungki wa apostol Paul don kanu ka bor lam da day ka ba now play ka kalai lenong ka city Paul saki nong room yathu ye kane ba don kam ya ka ban dwai na ta ki nong sinchar dan kam ban penhapo ya ledeh ki nong sinchar dan kam ban buram ki nong sinchar but lada don kano ka ingin buram ke nong sinchar ka jing duai ka long ka bahakli tam tongin kan mau ya kane but ngin nom klet ya kane lada ha ka por election ne ha ka por bokum no ngin duai ya nong sinchar ba i jongi nga teng nga duai wat i nong sinchar jongi ke badan ha Delhi ki bam tip yo ble ba im ki bam pat nge yu Jesu ngai ni duai ne kam ta jongki ba kumbau bleu le pla yau sol manswa bo ye le persya ki Kristen ngitip bakine ki breu ki bampat nget yau Jesu kite ki nong ye le persya ya ka lenti Kristen ngitip sai ye kata dan si bon kine ki rohan jongi haka judgment ri jongi hari India ki ba ye le persya ya ka Kristen ge jong Jesu ngin kan mau ye ki jing duai bala dau blei ulak ta ki kumak ta yusol don bala ban yele persa kin haban demngon ki haban kelag bumut ni peteng haki channel ki bapeni ye ki woi pat ki breu ki ba sesilan duriau ki bau blei lak ta ki da ka bakios ngeu ki jelap ndai wan krem ki kumba wan krem yusol halen ki Damascus ni don kam ye kata kum ka kamram jongi ko ki banget tongin nom klet banduai nagam tagi nong sinchar duai ka jing em jong sim bat ek khon ke jong u to tram gar khu ya ki ne ki kinten ke bangi ban pen kan mau ha ga ne ga janmet ken long ka jing gar khu ya ni baro biar sngew ke ten jong blai nagam ta ga buram jong u Jesu amen bat amen